Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Nongdie katnat municipal haringkat ki officer hagastep jong skining kong katayo kilawan ban kendang bat napang ki Dukan balashna halinti ya kejat Laitumkhrah. La sakhi ba om shamnadan shu ki badi Madan hagani kejaka hak baladap ban penmi hukum ba om sha shu ban dia jeng dia hagini kejaka. Yakini ki Nongdie Madan na Laitumkhrah ka sorkar kaladap ban penshna ha bright well. Hagani kasngi om shamnadan ka nugu jing persha ne jingyaki na ki Nongdie Madan hak bagi Nongdie ka municipal kila kitlot ikitiar kitar ki bala penwet ya kalenti ya kejat ki Pynpra. Hagani ka step layadon lang na do ki nong yalam shnong ka Laitumkhrah senglong kumi ki officer ka municipal ki board pulit bat u CEO ka municipal kata u PK boro bat ki de. Ka jingkendang ki Dukan badang sa jong ki badi Madan Laitumkhrah ka day na do police point ter. Lai iru baladon ki Nongdie Madan ki balawan lang hagani ka step Henry Kim shimlanot ban persha bat kila Peitkai ka jing Pynpra ki Nongdie ka municipal. Lalis dia bodoh di siapa Pak?